ngan kren naga ktin ka jongu blay kublay shubone ba penhun ya gani ka ski ka ba pil khot jingi bangi nyadon rangkat banyi lek kemen bat pi ha gani ka ski jong ka jing pen kentang jong pi ya gani ka yeng ka bo blay ula ker ku pi shi ka de ya ngan pule lai tili ki dukhat naga kitab ka jongu Jeremiah kalenong ka ba ar pukundai ngan puli ka dukhat ka ba ningkong ka ba san bat ka ba hinyo te kini kilong kikten jong ka city ka ba Jeremiah unong ya lupa ulafa na Jerusalem sya ki badang sa na kitemen basan jong ki ba syong marau bat syaki lingdo bat syaki nong ya lupa bat syaupat ba baro yakiba Nebukadnezar ula lingmrau na Jerusalem sya Babylon. Katakot kebasan kong kumne. Tutei ki yeng pi bat tu syong haki. Tu thung ki kiper bat tu bam yau so jongki. Katakot ka binyo batuat ya ka jingsuk jong kata kesnong sya ka bangala penring merau ya pi batuduai bau trai hau trai na ka benta jongka naba ha ka jingsuk ka jongka ka syong ka jingsuk jong pi tublai unda kerku yang isi ka de ya kini ki kenten ki bangila pule nagaktin ka jongublay. Hadin ba kikon Israel kila siya ring maraw na Jerusalem siya Babylon? Bat kat kum ka history ngiyo iba hinyo posnem kila don ha Babylon. Bat ha bagipoy ha Babylon kinong Babylon ki ong ki ruai yang i ka jingruai jong ka sayan. But maki ki ong kumno ken ngila ban ruai ka jingruai ka jong utrai ha ka rinong way. But de halor jong kata ka nongrim ka semi ka tong jingruai ka baki pareng ki jingruai baki beru baro gis ko tonat bas ngap ya ka. How shall we sing the Lord's song in a strange land? Kata-kata ka jingruai ka bakirwai. Kumnungin ruai ka jingruai ka jongutrai. Henry kini kisnem jong ka jinglong marau kimday tang sisngi batar sngi. Kadi ka por ka bala jurong ba bon na kitemen ki bala lej ha ka jingrong marau kim sim lala satya wan paipan segri la jong. Bat kumta tertiba dangrit ru kilaya rang ba lot baro kata-kata ki experience ke bang Hashem ha ka jing syakri ke jonga ngakan mau ha ka por bangilai sa Nepal kum ki missionary mo hausem kat kandai spa propulai bar ngiwan phai hausem 8000 khatwai hadin ar frosnem annangiwan bang Hashem ti ka kam hanong thamai ban pekum pastor arsnem ngalong nongway Nowe hakano gurukam bakitu ki riu temen ki banga itho hakitu ki porbun shua bon napdeng jong ki kilalai lot bat kitu ki kena ki badang rit pat ki ladon lagi jong kilong yeng ki jong ki laga jong ka family ti kumba arsnem ay ngalong kum unong way wat la ngalong pastor namar kaktien kasi jongar ko aduna ha kata kapor namar ngala kerendang daga kaktien Nepali ngala ban sngau tho kasi bha hendrai ngamyo ki kentien kum banga juyo mensua tengah haban struggle kata bangan adjust lade ha ka stream line jong ka ri ka jongi te kini ki balai se Babylon ha ka por ka jong Nebukadnezar mndai shisngi batar sgi hendrai nyo posnem ka por ka bala jrong shikadeye te unong ye tho lupa
wong phimla ban syong kum tu hang tu. Trei kam. Trei kam. Baru kuntu hang ni. Thau ki yeng ki sem. Rep riang thung ki ding so. Bapila ban im kat bapidang don kam bansa ha katu gajaka. Ngala persyang ban perkhat bha. Kai ke jing hikai ka ba. Tin ke jong ublei ke hikai ye ki breu ki jong u. Langi don hang no ru. Kebeningkong kolong haba pila thau ye ki yeng sem pisyong ha ke society. Ke society ha babilan kedai ka pagan society kamut ki breu ki bam ngai yau blei ubaim. Ki ba ke jing syakri jong ki kalong dakumwei. Ki Jiu anda kila poi, ki Israel anda kila poi, ha Babylon ki siam ba ki ei barok kilong pela haki, kilong nongwei haki. Den rekat ba ki sngi ki dang yan. Kimla ban chusyong gumto. Kin hap ban im lang bat katuka society. Bat ha ba ki im ka society kidan kam ban im ha kata garukam. Ba kiway kimday ban nyaw bain yaki ba kiwan nangno. Bat ka ba ningkong tam ka ba kibriw kinpet ka jinget ka jongpi nangno piwan. Bat ya kata ka jinget ka ba makiki don on test yaka lingba kipor. On test yaka lingba kipor. Bat kum kibriw ki jong belay. Lada pilet hangno ru. Kebeningkong tam kalong bahangno papidon wat ye ka jingsuk ha ka to ga jaka. Namar onda pirung ha ka jaka ka batamai ki breu ki bisyong ha ka to ga jaka karukom perkat jong ki ka fer. Karukom bam jong ki ka fer. Tila dengi interpret lay ya ka na ka modern missions method kata ka penpau ba ki breu ki jong blay haba ki let ki jaka ke batamai ki long kum ki missionary. But haga to ke jaka ka ba ki don kin hap ban im ka jing im ka ba ki way kin keli kumno pila ban im haga to garokam. Nga kenau ha kita ki postnam ki beladep ban bangi dang don ha Nepal. Haga we ke step ngalit ban tedot. Berkedut lah kata kopor light in kashi pocket. Tinggal dang step ngalaj ban tedut. Bat anda kopoi kata ke jakade dut. Ngong yo tau dukan yo tau Nepali ngong yo ai dut yang ngalai pocket. Tinggal saya jaga kot sanspa nga ai udon kam pun pajanga saus pa kendai pawai tengka. Mar lai tengka si pocket. Yo pun pajanga kendai spa kendai pawai. Nomor se Nepal katun ke kot si hajaro. Tinggal klaim nyo nga tebet ya popla. But onda ngala poi si yeng da debdisya ngapet are kapisa kawan sanspa tengkatam. Jadin kata ngalit pai biang sekutu kedukan. But ngalit sekata kedukan ngong yo tau try dukan pet mana men step kawan tedut na pi. Ngai pi de kot sanspa andre pen pai senga kendai spa kendai puwei. Nga kalam ay pi dekat si hajar. Nga tang si tuk tang simno akan dekat pisah jong pi. Nga tang si ay kata pisah utrai dukan uyam babli. Ujaumat. Wong yang ubat ika keti jong wong don ubreu bakam hok ya pi Nepal. Ha kata garukom wong nga don ubreu ubakam hok ia piha Nepal. Sanspa tengka tu kepor ka dok mut dari kat pra tengka si kilo. Sanspa ka labon ka pisah. Tu wong don ubri ubakam hok ia piha Nepal. Bapi niok sanspa tengka pilon pun pai biang kata ka bamla banlong. Wong kai ka mapenlong ia pi kamne. Te hak mensem jonga ngaduai ngatrai ai jing rap yang kumno
ngan witness yo nu breu kain. Padahal kata ngoyu ngade Kristen. Ki Kristen kim jutok. Kim juto. Bat kim kren yakaba lamler. Bat kata kasa akut haka jingim baru orang ngakum no. Haka no gasngi bapiman simdut syura bet kenut kat bapiman. Sawan ai kisah din. Te kata ka halor jong kata ka konteks kata ka dei ka bau Jeremiah tho shakinong yo tho lupa bat seki Israel ki badon haka ri jong ka jinglong rao. Tay yeng, tay sem. Im kum kibreu haka to ka jaka. Henre haba pi im haka jaka ka ba kum ka to long ki bi affair na kibreu ki ba im haka to ka jaka. Pim dai ban long kumaki. Ka ba ngosi ka long baki Kristen. Haba ki let jaka jaka thamai he jaka baki long ka jing syai ye ki wepan. Kia penya dai durlang bat kibreu haka to ka jaka. But hak ta ka fail ka gospel. Tu Jeremiah u kentu yaki. Wat ya ka babhatam ka jing syakri ka bapilaban ai yaki wepat. Ya get involved kata gemut haka strong katau. Lagi kiong ifi long rang ba strong long. Lagi kiong don haka executive committee long. Namar balai pinhap ban tray haka society ka bapidon. Ba pinlong ka nuksa ka babha. Mday tang ba pinsyong hang to. Nray ban im ban penkala yaki imlang salang. Ngimday ban penyesrem dur bat ka nga pertay. Nray ka jing im jongi ka day ban long ka bakala haki benta baro. Pika bas kosi ka long teng teng. Dan bon ki beriu ki banang ban keren. Nray ban im pat kim nang. Tika jing im Kristen kadai ban long kumbang ikren ngidai ban im kumta namar kat no fikren ong kiriustan kat no fikren kibreu ki ken mau tang 10%. Kat no fikren kat no bha phila ban kren naga sispa tang 10 bila ban ken mau. Nrai kum no fi im ki ken mau kondai phau naga sispa. Te im haka to ka jaka haka ta gurukam baki breu habakin pe chapi kin yo i ya ka jing shai ka badon na fi ai ye ka jing shakri habaga kam ka dawa batip ba pilong ka duksa ka babha haka to ka jaka dengan ngit scam iba panhun pilawan haka de ka jaka ro ka de ka snong Kristen no Krishnong Kristen. Henry, what you can start now blay kuba pila syakriyo tra ha karbi anglong ha guhati bat mantasya thanri boy kuba pila syakriyo tra ha kitu ki jaka long ka jing syai ha kane ka jaka. Ngimla banong bahang ni mdon jingdum. Don sibon ki ai ba mapi kumu breu jong blay pila ban ai ka jing syakri. Lalu kalau ibarat tam compare, rekat apa pila ban ai ke jing syakri, nak benda ke jing bha ha ke imlang salang. Kata ke jing kentu ke jong ni unong itu lupa, ya ki kon Israel ki badon ha ke ri jong ke jing long merau. Pat ngasuk keman sibone ba. Ikon jong pi ajing flamentan. Ba ipapa jongi idai ubreu baduai. Ma ubreu baduai. Haka Sunday isya ajing it. Iwan bamjan dawa aji gesegarsen. Nda yong kumta mentan. Kata ke peni bapilong ubreu ubadon ke jing ya day kebahajan badutrai. Teban im haka imlang salang haka jaka ke compare. Pidon kami ke jing start now blay. Pidon kami ke jing IA now blay. Teng ginwan gi problems. Kiba pim don jubab setia banai. Pinle kumno. Ki jing keli kinwan. Kiba teng pimla setia banai jubam. But hagapor kabakum kata. What ya ke jing start now blay. What ya ke jing yarap now blay.
mun se ma kho jong ble wo shong apa jong phi uta un ai pi ka jing sempang ba pila ban ai ka jing shakri ka babha bat ban le ye kata pen klan ye ka jing ade jong phi ba du ble maintain ye ka relationship ka jong phi ba du ble wat ye ka khmat ka jong ble wat ye ka jing alam ka jong ble haki por jong ka jing im baro bat haba pin shong haken ka yeng ka batmai ka wai te ka sup ka bensem namar pilai oban ai ki khon ye ka ba pilai banai ka jing ket kle ku mukpa nre haga jo ka por ba ki wai ki paramen sem ki ba kodor kinyo ye ka jing ker khu na ka jing shakri ka jong pe bat ka kular ka jong trai ka long kum nu pe ka dekot ka ba khat wai jong ka tu hi ka lenong long kum ne nabangatip ya ki jingmut ki banga perkat sepang jong pe ong utrai ki jingmut ka jing suken te om ki jong ka jing sneu ban ai ka jing kermen ya pi ha ka por ka bakut ka jong pe ngaken mau kita ki fausdam ki baladep man bangi leit cenepal ilok jonga ide sikri sarkar ngir ngetre kam sarkar Padahal mau beliau khot yang ini sekakam ke jong irisan lagi kam jong ibara. Padahal bangilai se Nepal kum ki missionary ke jingye keren jong abau beliau kalong kene. Atrai ngan ai ke babhatam jong ke jing sekri jonga. Met bat ben sem kat ke jing ai ke bamela ai yang angan pendan kam hok ika na ke benda ke buram ke jong me. Pet meme ya ki khon ki jong ni kata kata ke jing yakut jong abau trai ha ka jing duai bar ka simpor mdei tang sistem bar sem bon teligisnem padu trai u pendep ya la ka jong ka jing kular ka jing bha bar ka jing suk kan ayepi ku mengalong u blei jongi ulong u blei bangila ban syania habang ye keren baru unirap yegi Yang kedua, ye pastor penhun marwen bau boleh unang pendan kami. Baling ba ka jing syakri ka baila banai. Kan ye long ka buram. Ya ka kerteng ka jong utrai ji subat ye kito baro ki bodon na din jong i hagan ni ka jing pendat jong i hagan ni ka yeng. Arfo hajar ban thawiyeng kimo. Tang ban ye keren non kam ban ye keren. Arfo hajar tengka. Tihenrai habau blei utrai laga jong kakam. Kalong ka ike ka bapala ki khmat ki jongi. Bat ngaduai bau blei un penriu spa ya kemen sem jong pi. Kum bola kerku ya pi. Un nang pendan kam susu nak ka buram ka jong.